Ka jingdheng kali ka balanek palat ya kalai kenta kelak tak jor ha ka surok ba Shillong Jowai namar ka jing sniu ki artali ki trok hawa mensu mokundur ha ka jan mit lai terik risang. Na kaliang katanat pulit kelak kentu ya barok kinongnya kali banem ya tur ni kini Yoshua ban a ya ka jing iatreilang bat ki pulit penyat kali ban penjam ya ka jing e. Dangshen kata ha ka arpoi terik nailur ka jing jia sakut kali ha ka ni ka benta kelajia na ka da ka jing kela ka trok ki doyong bat kani ka jing sakut kali kalajan kan jo sya ka arpusau kenta ha ka babon ba kinongnya kali Shillong Jowai kila poi yang hadu ka kelas dam.